Aga bading kong nga ay ngu yu blay uba penyo ngay kanika lat, ya ka bangan yo ban sam, ya kanika kubor, bat ya kanika jingkren, lingba kanika rensan digital, bat ngada ay ngu yu blay, ba lingba ka jingya seng samla balang presbyterian modem mainen, banga yo ya kanika lat, ya ka ban ya keren bat pi halor kanika pang, syapang ka kam mission, lani ka jingya lap ya ka gospel, kabaya day dur bat kanika juk menta, lani kan syubuk lingkot shikentien, ka jingya lap ya ka gospel haka juk menta. Ti kumta haka ni kapor nga kwa ya ka ba pi baro le si fenia pelet jingmut lang haka ba ngin sngow thu ya ki katu ka ni ki benta ki balong ka jingkala ki balawan ka ki balalong ka jingkala haka juk ka bangi im tang baru haka juk kapor don ki ki bangim dai ban penkala. Ti kumta haka ni kapor nga syukwa ya ka ban penken mau ya ladi bat ya pilang baro ikaw iki kentin jong u riu krau bekerteng u Heraclitus u ong iki ni kentin tang ke jingkala ka bom jukala ngi iman ke sngihi hapeng ki jingkala bat mdan ka bom kala lat na ka jingkala ngi kendu ke jingkala man ke sngi ka jingim ka jongi ka jingkala kalong ka bayai jia man ke sngi tang ba andang ila rung sya ka spaksnem ka ba arpway ngia kendu om tang ya ke jingkala henrei ke jingkala stet kum tangi im haga juk jong ke jingkala stet tang ba wat laki eki kala kadon ka wei ke bom kala bat kata ke jingalap ya ke gospel kampat kala araja snem menshwa hadu menta ke jingalap ya ke gospel kane ka ju bat kwa ban ong ye fi ba ke jingalap ya ke gospel kum ba ong wei niki missionary ke ba crowd uba kerteng Hudson Taylor ong kini ki kentien baka ni ka jingpa ka bakraw ka jong try Jisu kam dei ka bangila ban jit ya ka henrei ka dei ka bangin shu kongu bet ya ka namar haba kren ya ka jingalap ya ka gospel ngim la ban laj na ka ni ka jingpa ka bakraw ka jong Jisu ka jingalap ya ka gospel ka dei hi kata ka jingpa ka bakraw Jisu ka bangi syama ki gospel bat ngan puli hafi ka ni ka por na ka gospel ka jong Marcus ka nang bakat riu ka rekod ka bakat riu ka bau try Jisu ong gini ki kentien ti uta ubanget to ong kumni ka rekod ka bakat san ula ong ru haki tu lecture ka pertai baro bat tu ya lap ya ka gospel hagi bendriu baro kata ka dei ka jingpa ka bakraw ka jong try Jisu but day ka di ba Hudson Taylor uong bangim la ban jit ya ka kadi ka jingpa ka bangi de ban syuko ngu bet ya ka but namar kata kani ka jingpa ka bakraw ka jong try Jisu hadin arachar snem mentaru kampat kala ki kila kala kadang dehi ka jingpa ka bakraw ka jong try Jisu but hadu ka jingwan ka jong uru kanum kala aga jing shisha uding pro ye uban thau ye ka jingwan arsi nu try bari ka jingwai jong ka perthairu ka dei ka ni ka jingalap ka gospel thaya skal nong ka ba arbu saw khot khat saw ka ong ti ka ni ka gospel jong ka hima on ya lap ha ka perthai baro ya ka ban salong ka jingpla ha ki kan jaban riu baro anda kum taken kan ja ka bakun dinamar katangi yu baga jingalap ya ka gospel om tang bakala kelamenta henrei kanum kelaru hadu ka jingwan arsi nu try bat hadu ka bawai no ka percay kani kanum kela dalele ru namar ka David ka jingpa bakrau try ka bangim don ka weipat ka lat ya ka banjit ya ka henrei ngi de ban syuko ngu bet ya ka kum ki banget bat ka balang hi baro ka wei Tikum tanga kwa ya kaban penpai ke jingmut jeperkat ke jengi ke kapor. Syaka jingalap ke jong try Jisu. Haki gospel ngi puli ke jingalap ke jong try Jisu. But ni syambi ke jingalap ke jong try Jisu kalau ka ba compare bahana ki rukam yalap ke jongi haki ni ki spa snem kendiat ki bala letno. Kam dalong ke jingalap pat ba. Pin syambo Jisu u kam snow tenat ya kaban ya keren bat ki brio. Bat ni syam kumba sao pau teli ki jingya kendu ki jong Jisu bat ki brio kadai bet haka jingya kendu marmet jong ubat ki bat ka bau sia keren ya khana daka tahu ya lap ya ka gospel la ban ong bat kum tang la ban ong ya fi bangi hi ngi long tenrai ki ba sngo tenat ya ka keren ya ka khana
Ngadang puli ke wei ke jing tho hapo ha ka blog jong kata ka brio ka bakateng ka Brittany Dagan kali ka wei ni ka blogger jong ka Northland ka balang ha Northland bat ka batho ki jing tho ki be day bat ka ni ka jing alam ling ba ka ni ka rinsan digital ka ong ba ka shem ba wat ka rinsan digital ba ka jing long ten rai ka jong ki brio ba ki sko tenat ka day ka khana la ni ka ong da tin pareng ka storytelling te kum tangi shembau jisuru u pendan kambaya kini ki jinga thu khana ki jinga kren ya khana bat hangta u yala me ki shaga jing shisha om tangkata ka ba kham sko tenat aba pai shaga jinga lap ka jo jisu men bau dang dan ka ni ka slaperte kalong bau trai jisu habo yalam ju yalap tang ha ki jaka kentang lani ki jaka mani belai ni shem ha ka ni ka kot ka ba ngapuli ka ni ka kot ka jong u ni u Dr. John Johnson GK Johnson ka kot ka ba kateng Y Christiansen uang ba u shem ba hadu ko mashispa lai pu arteli ni ki jingya kendu jo jisu bat ki brio henriu teli tang riu teli u ya kendu bat ki ba u ya keren ha temple south teli ha senokok shispa apu arteli kadai hajakayo hagi jakapai ba hagi jakabai imbet man kasngi kum ka kentay nong Samaria hagapung uzakayos hajakayo kum ta ter ngisem kibabun kibakum kita ngiu ibo jisu upen praya ketika kenro jing skau thu ban ong banialap ya ke gospel haplet shaying manila ni jaka kentang kadai bet haka jakapai ba tikum taru ngiyu i bakanikan longkau wei neki rukam ya lap kabania day dur wat hadu kini gisngi bat ki ya ki bamenta kata kalau ka bas ngau tenan abang ipet ya kini ya ki jingshisha raka rukam ya lap ka jau trai jisu bat ki para bangen ya kwa ban ong ye fi ba kini gisngi ki bangi im habang yu i ba wat apedeng kani ka klam ka bakum kani ru ngidang ngau tenat hiban ya thu khana wal ka rinsan itu khana kala per henry ngirang ya sngau tenat hiban ya tu khana bat nga shem pi ki para bangai ba ki parlok ya ka wei ka jing shisha bat kata ka long ba ha ka ni ka por ka bangi im menta kala don ka jing kala ka ba kraw ki babun ki liang henry ka ni ka wei kampat shim kala ka jing sngau tenat ban ya kren ya khana ngan sapoi biang sa ka ni ka benta sa kham shipang henry nga kwa no menta ban ya kren ki ki bala kala bat kalong ka ba snow bat kalong ka ba don kam yang ibangin snow thu ya ka por jong ki jingkala bat snow thu ya ka por kalong ka ba don kam ba kat kum ka tin ka jo blay pin sham ba ki briu ki ba start ki ki briu ki ba snow thu ya ka por ban amal kata u apostol Paul ukren bahai kani ka shitish ki Ephesus kalong ba san ka bakat san ong kum no bangin yat kum ki ba start om kum ki bom start ka ba siu spa ka por ha ka Bible pin sham ka testament ka ba rim ni ka ba tumai ba haman ba kren ni ka jing sngau thu ya ka por la ong ru ba ki dei ki ba start ki khojong Isakar ha ka kitab Chronicle ru ni sham kata but ki wei pat ki bentaru u Joseph ru ni nyau ya ka jing start ka jo u da ka jing sngau thu ka jo u ya ka por but kum tangi yu i baka ni ka day ru bandan hangi ki nong bod ki jong trai jisu ban sko thu ya ka por ka bangi im but iki jingkala ki bawan jia menta ngi rung siya ka spa snem ka ba arpuay kung banga ong nado ka ba sedang ka spa snem jong ka jingkala stet mday shu tang ki jingkala ngili kendu hi ki jingkala ki spa snem ki balet henry ka jingkala stet ka ba kata ka jia ka spa snem ka ba arpuay ka jingkala ka bangi jia keren bahamen shua ka jingki jong ki brio ban mi na nong kendong ban let shasor lani ka paringi ong ya ka kata ka urbanization menta ka jingkala kam de shu tang ka urbanization ka jing mi na nong kendong shasor henry ka de ka digitalization ni shemya ka ne baga de ka jingkala ka ba kraw kata but haka digital haka ni ka perthai digital menta kabangi yu iba ka dei ruka thong bat ka jing angnut jo prime minister badan buram jing Narendra Modi ban penlong ya kari India kata ka digitalize India mabaro ngin yo lut ban pendan kam ya ka ne ka digital bat kum tangi yu i bangi im ka bakum kata ka juk baka jing kala kala kraw ha ban dalam pendan kam ya ka ne ka jing ya ka ne ka digital ngi yu i baka dan ka wei pat ka jing kala bangi ngi kendu man ka sngi bangi kampen lut por menta ha ka ne ka screen ban ki wei pat ki jaka
Bat kum tanga juong barabor ba ka jingkala ka bangi kenduk menta ka long kum ba mi na ka juk mau stone age ngi juong sya kata ka bangi ong ka screen age. Ngila imenta haga screen age. Ka bangim la lat shoot na ka screen. Bat ngi pelut por man ka sngi daki kenta haga ni ka screen. Ka jingkala ka ba kraw ka wanru haga ni ka rensan digital na ka media sya ka widya. Finong ka kata ka widya. Widya ngamut ya ka social media. Namar ka media kadang dehi kata ka rensan ka bangingi pendan kam ban ya patai kubor ka lat patai kubor media ngi ong ka lat patai kubor hari social media ka rensan ka bangi ya keren ya kana ka kelahang ta na ka lat patai kubor syaka rensan ya keren ya kana na ka communication syaka conversation but interaction she said batai lingkot ke eka social media kadai kata ka bagi laban ong daga ketin pareng kadai ka integration ya ka technology bat ka social interaction lani ka tiar pendon kam teknologi bat ka jingya keren ya khana te kumta kita gini ki jingkala ki bangi ya kendo bat ngimla lat su nakani man kesngi bat ki babun ki briu menta ki don bet haka social media. Ngi jutip dang let school bakiri ki babun priu tama ka perthai kadai ka ningkong ka China nang ta ka India. Henry menta ka ba kambun priu ya ka India ba China ka di ka Facebook. Kata ka jingkala ka bangi UI. Shwabangan keren mentan ru ngadang page ya ka worldometer ya ka jingdon briu haka perthai ba menta ka jingdon briu ka perthai paro kala poisya ka 0.1 billion. But hadu kumba 1.1 billion na kibriu kidan menta hapo social media. Lani kid pendan kami ke internet ngamud banang. But kumba 1 billion tam kendiat kidan haga social media. Kabakata fi ikibriu ki pelut por yala di bat kidan haga ni ke pertai online kabakalaban ong menta. Ti kumta syuk ba pai syagri India ke jongiru. Kiba bun kiba pendan kami ke internet haga jingsisha ke China ke India ke Amerika USA ngi kiba bun kiba pendan kam ya kata but India menta ke jing don briu baro ke longkumba iwei point lai billion tamru ya kata kendian but ke jing pendan kam ya ke internet jongki briu India menta kala poi syaka riu spa million shiteng ya ke shibilian lapalat ya ke shibilian Ngila palat ya ka siteng jong ka jing don briu baki briu ki pendan kam ya ka internet hari India. But ngiyu ba ka jing pendan kam ya ka internet menta kam dei syu tang ha jaka sor lani sorba. Henry ka dei ru syanong kendong. But kadang ka jing kiu step ba ka jing pendan kam ya ka ni ka internet lani ka digital kam tam hanong kendong. Menta nakaliang ka sorkar kila nang pen itu syuk ya kinong kendong kiba penan kam ya ke internet kinang itu syuk hang ni hari khasi jongi ka balayo ya ka nam kum ka digital village ka de ka shnong maunai cha ti sha mairang nama kiba bun ki penan kam internet ti kum tang yu i ka jingkala ka bangim pat ju yu i menu kum ha ka ni ka juk menta badan shibun ki jing mentoy oi kidan ru ki jing du jing mentoy ki jing up ru ki ba up yangi ki jing maru ki ba up yangi heneng am kwa bani kata syata ngakwa ban poi syaka jingalap ya gospel but kum tahap nga keren ni kini ki jingkala ngakwa ban ya tu ya fi bahakan ni ka rensan digital kani kam deishu ti tang ka tiar pendon kam ka social media kam deishu tang ka tiar pendon kam lani ka lat patai kubor kum ka media ka social media but keren kelum hiru ya kani ka pertai online kala de ka benta jong ka jingim ka jongi Uway niki social media analyst suba keting Brian Solis uong ikini contain. Uong ba technology is no long uong ba social media is not just a technology but it's more a sociology, psychology and philosophy. Uong kumno uong ba social media kam de shoot tang tiar pendan kam. Hendai ka di ka bakta ika imlang ka salang kakta ikor kom perkat perdan kakta ru ya ka jingim ka jongi ubriu
Te kum tanga juong barabor bahkan ni ka pating ka jongi menta kam deshu ban kang yaki kun ki jongi yaki kun samla ban nai pendan kam let's say ka mobile phone lani nai kta ya ka screen nai page screen henra hikai yaki kum no ban pendan kam ong recruitment wong ya kata bangi dan kam kum no ban hikai ban pendan kam ya kani katiar Ti kum taha ka jingya lap ya ka gospel ru ngila day ban shim kabu ya ka jingkalah ka ba kraw bat ban pendon kam ya ka kum ka rensan ban ya lap ya ka gospel kum ka atiar ban ya lap ya ka gospel bat kum tanga kwa ban ong ya fi ka ni ka por ba kani ka day ru ka way ni ki lat ki bo blay upen jalat yangi haga ni ka pateng ka bamenta bangin yo ban pendan kam ya ka namar kam day shu kum hakiti ki por baki breu ki badan kam ban yo mat yo jisu la ban ong kadai kum ka kentino samaria ka ban let syakapung menta manu ban let syakapung mdai shu kum usak hayos uban kiu shalordi menta ka jaka ban ya kendu ka rensan ka babiang kadai ka ni ke social media. Dr. John Sala, way naki nong hikai psychology, uthok ikaw ikakot uong ba naga Riders University nong thokot uthok ikakot kabo ay kerteng uong psychology in a digital age. But wan ra ikaw ka jing hikai ka jaw ukabo ay kerteng kata ka online disinhibiting effect. Ka jing kta ki beriu ki ba pendon kam ya kani ka social media ki ba dan ha online bahkan kam pensuk ki ba bon ki ba dan ha kani ka rensan ki kwa ban ya thulut ki jing imbari jongki ha kani ka rensan ki kam sko shlur ki kam sko shngan da ka ba ya thu ki parlok ki balong online ban ya ka ba ki ya thu ki parlok ba itu itau da ka dur markmat man ka sngi te kum ta ki bakum kita ki beriu ki don ngani tu ye fi ngadon ha ka organization ka banga pendan kam ya ka ni ka rensan ban ya lap ka gospel ngadon ka organization ka ba keteng ka Christian Vision Global haus nem arajar khat pra ka statistic ka jongi ka ye tu kum ni ngidon kum ba san pau hajar ki beriu manlo banai ki ba wan ha ka chatting platform ka jongi ban yo ban ya lap ye ki shapang ujisu ha ka ta ka platform ka jongi bat kum ba arpau persen tam ki day bet ki ba don ya ka jingkit ka ba khia ka jing macam perkat leningi on ka pareng ka depression bat ki don ru ya ka jingkwa ban dekat ilaga jong ka jingim da ka parengi on suicidal thought bat mentau benai September ka shipau tarik benai September kan day kata ka World Suicide Prevention Day ngidon ka campaign mentaru ka bangirang penian ngiong ka hope campaign bangi kwa ban penpoy ka gospel ki bakum kita ki beriu ki badon ka jingmun ban dekat no ila ka jong ka jingim ki banon kita ki suicidal thought ki bakum kini ki beriu ki penpau bha ya ki jing snow ki jong ki hakani ka rensan digital ka WHO report ke ya thu yangi ba man ka sau pau second ka don ka way bet ka suicide case man ka sau pau second but nakini kiba kat no ilaga jong ka jing im ki ong kiba bun hadu ukum ban real pau persen ka jing tho ba khat du joki menchua kinu kiba kat ilaga jong ka jing im ki tho ka shiti mentakum hadu real pau persen tam ki tho a khat du ha social media ki wat jing erap khat du ha social media But namar kata ka jing don kam kalong kata-kata banya kendu ya kiba kum kini kibriu kiba don kam banyo snow ya ke kubor babha ke gospel hakani kerensan. Nang ta syuk-syuk kibriu kiba keli jing keli nak jing start ka jing syampang ka jongki bat hakini kisngi kibriu ki syuk arta tien bet ya ki aka barok. Pidang sedang kani ke lockdown ru ngiu i kibriu kawan ka jing syap tieng. Mentala sedang ban melen dalam melen wan saka jing artatin ngadang sengap iki jing keren ki baong tip ka de ka pandemik ni ka plandemic ki bakum kita ki sedang ban mi ikini kisngi karung syaka jing artatin ka bangi ong de ka tin pareng ki bakum kita ki jing perkat bagi beri ki long ki don ki kata ka jing long ka bagi long skeptical ki don kata ka skepticism ka ba try bah kini kisngi but ya ka taru ki pen pau bah ha social media ki pen pau lembagi comments ki jongki
kanu fin page mentah kanu ke social media content ke digital platform fin syamba kaba internet kanu ke jingrai mdei betang ki likes ki dislike ruki bon ngi bon bah ka rukom pen pawi ki jing sngau ki jongi kaba ngim sngau tenat lani ngi long artatien ban pediang bakalong kaba shisha kum kita ki pau bah bar kini ki briu ki badan kam ya ka bangin ye kren ya ka bangin ai ka gospel shaki bar ngi shem ye ki ru ha kini ki rensan jonga social media ti kum ta ba kren ya ka ni ka jing ya lam ka ka juk ka jongi menta lani ka spa snem ka ba arpwe ngan ong ye fi ka ni ka de ka we na ka rukom ya lam ka ban ya de dur bat ka ni ka juk menta ka online evangelism lani ka online mission ngala banong ngamut banong tang ka ni bet kalenti bangin ya lap nai le ai shu de ki wei ka de ka wei na ki lenti ki ba ya de dur ka de ka wei na ki lenti ya lap ki ban kamla ban job ban shem ki briu namar ki don hang ta ti kum tanga kwa ban ong ban kentu ya fi bangi don kam ban pen kre ya la di syata bat kum ta hakan ka jing ya lap kabangi ngin pendan kam ya kani ka rensan digital ngakwa ban ong ya kani ka wei bangin sngow thu bangi klempat pen kala ya ka jing yalam ka kubor yalap ka ne kumju ngisu pen per tang ya ka rensan haka jaka ban let ka pung jonga container samaria ngirung haka ni ka pung digital ka baki babon ki wan ra ya ki borti thli jonga jing em ka jonki ngidon kam ban let ka ni ka rensan ka kala hendengan ye thu ye fi baka kubor jing yalap kampat kala bat ru sakawai ka rukom yalam kade ban long parlok kumbalong jisuhi ka jing long parlok kade kawai kaya thu khana ka kren ka khana storytelling kam dei shu tang da ka bakren markmat be yashong henre heki rukom ba pher menta ka Instagram ka ayangi ka rensan ye thu khana ka ba compare mdei shu da ka bakren ni da ka ba tho henre da tang da ki durru la ban ye thu khana ka ayangi bangin bu sipau teliki dur berkawai pukui ka dur kala bandon ya ka khana ka daru kala banlong ka wei ni kilat ya ka bangin ya lam ha ka rukom ka ban ya de dur bha bar kini ki sngi menta ngala ban kering ki wi ki bentan di kapor kanum sha henringa kwa ban ong tangkat ni ngila ban kela ya ka rukom ya lam ngila ban pen kela ya ka rensan ya lam henry ong Leonard Raven helikini ki kentien kanu ka rukom yalam kanu ka lenti yalam kan long kamben tang lada ublei udon hangta kabamut ba lada ublei umlong pedeng hangta ki ki long le no nga syapting bah kini gisngi bayo bakarensan digital ka kelalong penban karensan penpau penkrau yaladi haga jakaban yalap yu jisu kumbaong ka YouTube broadcast yourself nga syapting bahaga jaka bakan day kata karensan kabangan ong lesi dekat tin pareng ka platform for engagement kalong penban ka platform for performance nga syapting ya kata ban ngidan kamban husiar bahana mar kata barhabangi shimru ya kani ka kabu ya kaban ya lap ya ka gospel sya ka pertai lingba kani karensan nga kwa bangin num klet baga jingalap ya ka gospel Jisu ong haga kitab ki kam ke apostle kalenong ka beningkong ka dekat ka pra andala wanu men simba khut api pin salong kinong pla yang ha Jerusalem ha Judea ha Samaria ba shadu bakut ka perthai klamu men simba khut pimla ban le ba namar ka tangi don kam ya ka bor ka jong men simba khut dial mudi ong kumno uang bau nong yalap uba kraw tam ude human simba khut Barkin mau baka balang ka beningkong ka jingalap ka beningkong tanggaway ka jingalap lai hajar ki mensim ki kala ka bumod balay ka bor ka bari ka di ka ka bakum kata ka jingalap Dr. Billy Graham bo yalap ka pertay baro ka way la kaliya u ka bor ka bari jong ka jingalap ong dan lai tali ki bari ka jingalap ka gospel ka beningkong ong ka di ka jingduay ka ba ar ka di ka jingduay ka ba lairu ka di ka jingduay mdan da ka way pat ka bor ka ba kam kraw banya lap ya ka gospel like na ka bor chong ka jingduay Wesley Duell u thought ya ka kot ka bo ai ka teng touch the world through prayer kta ya ka perthai da ka jingduay
lapan kala kasih ru ia kini kakot pila ban yo nang te na synod book room ia kini kakot tiet bat puli ya ka kalong shisha kakot ka bakodor ban hikai yang ikum no ban ya lap da ka jing duai ba da ka jing ya sa na margata ngidan kamban rong syakani ka jeli ban ya sa ban duai ladang idei ban ya lap lembaka nuka rensan ru bat kumta ngakwa ban penkut da ka ba ongkum ni bangi don kam hoot ban kala bat ki jing kala jong ka por ya ka rensan ya lap ka jongi ngidon kam ru le si ban pen kalai ka rukom ya lap henrika kubor ya lap ka ne kumju kamju kala ba dei da ka bor ka jong men simba khoi ba da ka jing duai ba ka jing yasan bangila ban job iki men simba kodor na ka perthai dum shaka hima ka jo blei u blei un kur khu yangi nam ta ka buram ka jo u amen